pajba baro, daka nila pentip siya baro ki pajba ng siyong pa katkum kakay pot bala yoklum dakatnat AHN Veterinary Office, Ribhoy District, ha kaba kiladon katu katni kishnong kum ka sauriang, madan nong lakiat, mau lengkung bat kasilay ular, kiba Haribhoy District, kila syakta da ka jingpang bat ka jingyap jong kisniang, nakadaw ka African Swine Fever. Kumta ban khanglat e ka jingpur jong kane ka jingpang shikiway pat kishnong, nakaliang u district magistrate jong ka Ribhoy District nongpo, ula penjeri da ka kendan an chispa sa pusaw CRPC, bat penpenaru ikite kishnong kum ki containment zone, ha kaba labu ru ia ki jingper king nadu ka khatnriu tarik ume ar pulai, tat hadu banda penpena da kumbuipan. Ha kini ki jaka bala penpena containment, onam sya ikinong risniang, bandi hikisniang, ni kinong oddo ban od, bat di ya kadok sniang tat hadu bala penmi hukum da kumbuipan. Baro kinong risniang, kibadon hakini kijaka bala syakta, kidei ban lek khut, ban buat iki kendan bala betha da ka office AHN Veterinary, bat la perking ru ya ka jingrum kibriu kibanabar, syapo ki farm sniang. Kinong syong snong kuntup ya kinong risniang, kinong di dok sniang, kiying oddo, kidei ban sange shipor, nadu bala penmi ya kani ka hukum, tat hadu banda penpena da kumbuipan. Kublai Shibun.